Kohimen kopara bayid hautrai Jesus Christ. Minda kasni kabalang kakinmau burom yau Paul Mickey Bakuin bad arpo saungut ki paralog jongu kabala sha yap mate nagabenda ka jinget hajapan. U Paul Mickey Bakuin ulalong uwe the court Jesuit badula treasure hem ban penbreng ya ka kubor babah jongu trai. Henry kinong sen shar jonga Japan hakata ka bor ha kaspas nem katsan hat Henryu kim shimla pun satya ya ka jingya lapsha pangu Jisu te kila te yaki ha ka dempana bad kila dung da usum yaki bad kila penyap no baro bakila yap mate nagabenda u Chris ha lor ka dempana ha ka dak ka shin jonga dempana minda kat shaba ki bu ya ka statue jongu Paul Mickey ki bu ya ka dempana bad usum kum ka dak ka shin kumno ula ya ko himen ko para u Jesu ula mukin rajami niasno naga jingpule banikon naga shiti shaki Hebrew but ngide banlong ka jingkinia yaro daw Jesu Christ ha ka kerteng jongu Jesu Christ naga bendau blai upa tengide ban pelong yala de barabor ka jingkinia yaro dakrimyang shindur jongi ngide ban penbana ya ka kerteng jongu Jesu Christ ki apostol kila penbana ya ka kerteng jongu Jesu Christ but kim shimlati haba raya ki hakamat ke darbar hakamat ki nombishar kila kerentang kawai ke kerteng jong Jesus Christ Nazareth ya uba pilai peniap bad ya uba lambipat na kibayap de ha ke kerteng jongu ngiyala kerimyang shindur jogi kala long ka jingkinya yaro naga benda ka partai haba kerimyang shindur jogi kastamban perta ya ke kerteng jongu Jesus Christ ni kerlalong ka jingkinia iaro barabot ni iaro ya ka kerteng jongu Jesu ya ka dono jongi kan shat kemen da ka ne ka bor menda ka pertai ka don kam ya ki kun ki bakaloi ban kerlalong ka jingkinia iaro naga benda ka kerteng jongu Jesu Christ da ka kerteng jongu Jesu Christ da u Jesu Christ nginai buram ya u blai upa but yes no hake gospel mendagasni baki apostol kila wan pai naka jingala ya kaburom jongo balai but kila komen but kila wan pai shau Jesu badu Jesu ula paid yeki badula yoyi kine ki apostol kine ki sinran jongo Jesu Christ kila type kila jerem Kidon kam ban shang tai shipor arpor. Kidon kam ban shang aram shipor arpor. Padu Jesu wang yeki kumno. Ya ngin kendria jaka shipor. Nama pila tai. Ubale udang yo i ya ka jingjeram ya ka mejangi. Ubale udang yo i ya ka jinglong jong ka jingem jangi. Ubale udang yo i ya ka jingdon kam jangi shime. Lada ni koloi balong kinong bul bat kisenran jongu Jesu unum ino yang marway lada ni koloi ya ka kam jongu wad lada kilong ki barit baria hakamato blai un senang kerku yangi lada ni keren ya ka kerteng jongu haki himen ke para jongi lada ni yeskem naga benda jongu Jesu Christ lada ni batriang ya ka jingi kai ka jongu haka jingim jongi unum ino yangi lada ni im naga benda ka hok unum ino yangi unum kendai yangi un senang yo i ya baru ki kamba ba kabangile namar ngilong ki jongu Christ bad un sa siu keliang yangi ulas nawutu shuabangin snow ya ka jing trod ngapo jongi un snawutu ya ka jing don kam jongi shuabangi pan lada mangide ki kinna eki kon samla ne ki long me long pangi
ni don ngim don kam ban kusalai kin dia turu naga benda ka jing don kam jongi namar bale uble utip kumno un penbiang lada pilong gikina bapule utrai uble utrai jisu utip kai ka jing don kam jombi hakane ka keleban lada pilong longgum pa pakusala ye ka jing don kam jongi inga sem jombi lada pila long ke bashania telanya utrai lada pilong bakoloi ban rai ka kerteng jongo Jesu un sapet ya ka jingdon kam jongi inga sem jombi de ya kata ke nioi haba Jesu la on pila tai pila jrem yangin kindria jaka but kila sham ha ka ling barik bat kila late marwe hi shakata ka jaka kenja bau Jesu kwa banai poriki lese kin puson jilliu lese kinang mudur ya ka jingkrau jango bale ha kata ka rikenja nanda sanang dap da ka bor jango bale balong ki ba tibit shushu Jesu kwa ba mangibarong ilong ki ba pindibit shushu yala de da ka jinga da ka bor jango kane kalong ka jinga no jango bale hadukat no nikolai ben pindibit yala de lese don bon na padeng jongi habangille kano ka kambari baria ni kwa ban yo burung nilas tamban ben pena paid ba paid ngala treshitom entre don bayaro yangi entre Jesu pat uang shong jai puson yalade pendap yang da ka borjong bele ko himmen ko para hang ne Jesu ki kang yangi ya ke jingdon kam ban duai ke jingdon kam ban don badutrai ke jingdon kam ban pai shaka kemat bat puson ya ke kemat bapernai jong Jesu kenapa ngindup yo shushu ya ke bor ha ka jingim ka jongi nandang idang yo yiru ya ka benda ba ar yenda Jesu rengka bat ke sintran kila kinria jaka bat kila poi shaka jaka kenja ki pai ba kila wad ya utrai kila late da ka ling kine kila late da ka kejat henry kilong kam step banyak ka ling namar ka jing trang jongki kalong ka bapalat but don mano balaban pensonge iya kata ka jing trang jongki paidba kila sliam kila tengan naga benda Jesu kila sliang bad kila tengan naga benda ya Jesu naga benda ka bor Jesu naga benda ka jingir jongo Jesu bad ki kijat jongi kila step kum ki jongi skei bad ke tinu belai ka on kila mare habangi don ka jing trang ya Jesu habangi stang ben yo mad ya Jesu ngin salong ki berubah ba step yaki kam state ban ba wad yawu ngide bandon yakane ka jing tengan haka jingem jongi bale minda yaki kejati ki kti jongi ka suki palan bale ka med jongi kala jrem palan bale ngis ngutolot namarba ngimpa dia kanduk ya utrai hakane ka jukka ba menda bun ki beryu kila stang ban jaitu ya ka mas bakuin nalor ka COVID-19 don bon ki beryu ki shim kabu hakane ka por ki kejajong ki kila stang ban yap chiliang ki ketika kejajong ki kila kelalong ki kejat kung ki kejajong ki badako menda namar bale kim snow don kamshu ya ubale kim snow don kamshu ya Jesu haka jingim ki beryu haba kim snow don kamshu ya Jesu kin salam ki basuki ki suki ban lejing yase ki suki ban duai ki suki ban pai shautrai ki suki ban kela kabamut ki buteng jing buteng ki buteng ia ke kammen siam haka jingim jongi bale kimbat yo mat ya Jesu haka jingim jongi kini kilongi jahat beriu bala yang mahad ya Jesu kim shimla ban shom taisho
Kim lashu ben buteng nakka ben yakindo nakka ben snap ya utrai. But kila mare kungiske shaka jaka badan kaktino baleka kila mudur hanno baula bandon. Kila mudur kila stamban yo yaka jinx na utu batimai haka jing mojangki. Kibrio kibatrang ya ujisu kila lamban lap ya ujisu. Kibrio kibawad ya ujisu daka jingi kilap ya bu. Balengim lap lada mangabad mapi ngimju lap ya ujisu day namar ngimju don ka jingtrang ban wad ya bu. Ngimpat don ka jingi dia bu. Ngidon kamban pendim mai ya ka jingim ka jongi. Wad pensa shem. Tid and sa play pad pensa yo ujisu ki om kini ki paid ba kilale ya kane bad ujisu peit ya ki bad kaktino bleka om ulas no sane ya ki namar ba kilalo kum ke lambarot kalem nong sharai hatto ngilaban kilalong kum kita kilambarot haba ujisu nang sharai chungi unang aplambaro upet yangi hato ulaban shem ulaban lap yangi bangilong kilambaro batsliang lambaro batengan nagabenda jungu ladang ilong kilambaro batengan batsliang nagabenda kajing snoba jonga perte ujisu laban lap yangi toko himen ko para haganege yo kerish pakuit tongin duai bangin kelalong kilambaro basliang yaw batengan nagabenda jung batengan nagabenda kaktino balai batengan nagabenda ka sakramen batengan nagabenda ka yukirish pakui batengan nagabenda ka sakramen jempeniasu batengan nagabenda ka jingduai bat ka jingdon baru tengin solong kilambaro balaban shanya balaban wat ya ujisu bangin poi shaka jingeda ka jing suma jungunongap lambarot bashisha tongin sanga shipon ko jisu be ngis ngongu yame nakapenda ka jingis bon jame kedup yangi sumar yangi haka santi jame haka tapen yang jaga jingir jame bangin dup shem jing tengen jingir kabor name enyaro utrai Jesus Christ Amen.